hoi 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 DMC si Turki sentiu di kalayaban tunai Hui kepada DMC si Turki sentiu di kalayaban tingkai Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela Kisur ngin pen sawa lawan kapor ka jingkela Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela Kisur ngin pen sawa lawan kapor ka jingkela Hui kepada DMC si Turki sentiu di kalayaban tunai Hui kepada DMC si Turki sentiu di kalayaban tingkai Ki alngot ki long kami na kasnong Norwed ba kasnong pinter ka bahapa po kapun usla constituency kila pen pau ya kijing sauram ha kabayade ba kijing shakan tho shakan ben ha ki social media ya upado president tensang ubade amali barem chuki kini ki alngot ki long kami ki de ikong batrinam kongkram na kasnong Norwed ba ikong yating shan kong maulo na kasnong pinter ka jing akram kila pathai kubol kila ong ba ki brio ka jila baro ki kintho bet tang yu amali jingi de kimtep pa kathan jingi kala biang lot Krom napa Norwed hakayu hika konstituensi badi ko konstituensi pen usla dengan lai ngam dadai le kabriu ka barang ka bastat ka bariu ka balik syabri te hata ha balik bri man kasingi menta kini kimbu bai ni laya pem kita ki kubar pet te ka no ngapang ka men sim hi ngaru ngadai tang ka nong song snong te nang tang adon idukan barit hate ha padan lengkat parking truk te nak kata kadau leng ba kini ki kubar beper kan no kalong ko pen sngsi yang kum kalong kami tengok ong lada kum no ruhi ngan lek se pen usla ngan wat kilat ngan wat kilenti kum no ban yo ban rung sya kita kilat pathai kubar ban yo te ban phalem ya kita ki ba ngau ki ba pen pat ki ba pen khoslai ya ka donut ya ka men sim yong nama na benta uniu nong ya lam uniu nong mikman yongi ngaru ngam dei bahagian lani nakano kono kaseng ka parti ngadai ka riu pajba tang bangi ki long kami ngiyo ya ka ka bau ni nong mi khmat jongi uyo sngo badukit sisya kam ngi mo bala dai sisya ka long kami ki khon ki kiti ni don te sibun ki ha ka jingya ganti ngale ngadai ka briu ka ba telot ka kamai ka ba ka ji duna na dong sadong hakil yang baro te haba phikloi ben lejut haba phikloi ben lejatu ukloi te ben haram kapang ka sitom hakano kono kaliang ka benta kwat ka bai kod ro haba phinut ban lek yu pen keladin tham tam hakapang ka sitom habadon uai dek tena kata kadau hakano ka rukom bangan perkhat ngan yo len ban pha ban yo wer ya ki paralok ban snow te kum bas snow manga tenang taru kum baong kane ka wei ka balong ke jing hikai ya ki pateng jongi ki khon ki ti hatolong pleng se mo ban sukren yau briu kad bamon te ladanga ya phi subo phi ngong o briu ba kumta o balong kumta ya ka jing sniu te ngong ya phi henry phi phem sem long tang na jerong nasla ngasuk harap ya phi phis ngo ya ham phim deu phim poslai te na kata kadao ngawan khanang sakini kilat pathai ko bor ban long ka jing pha kalawai ha ki khon gi ti yong jong phi ki khon ki siu bà đã lấy rượu thì lòng nghiêm dụ đây rồi cái này cái bạn ăn start thế này làm ba cái này cái là phải thay khu bọt tiếp rượu sẽ chỉ nong cân đông mangi cái nong cân đông mangi cái bà biết cái bà sisur cái bà sidur các bà ông kamu bay họ ở đây na kata kadau ngà ông nhập phi thìวันkhăn hàng này bạn dọ bạn nhà ai làm kata cái dinh pen sai và đã lấy này sạch mặt là đã long cắt bà là tu tingin ya persiang lang namarkane dai cái dinh pang rin kabi sini kalor ni kata kawat daw kawat nia kawat dong ka jing pang rim jongi ni hari kasi jongi phi yo i lai ba phimut ban kiu te thawlat te kum no ban yo ban ring ban tan yo ba un hap no amar kata ka jing pang rim kata ka ban dalai ru nim la shu ban ai jing ban ai dawai ni banเป็นเขี้ยกันนี่แต่นักแต่กระดาววันขนาดนี้เลยสิกันนี่ก็ยิงหยอดลาดยองวันถ้าบอกกินนี่กี่ลาดผัดไทยกูบอลกันลงก็ยิงเท่าทำไมหน้าก็เป็นตาก็เป็นซีมก็โดนนูดยองยองพี่อีบาดอนลังนี่ที่บาลงกินน้องริงกินน้องตาลนี่กันนี่ก็ยิงเกรนยองเลยสิอยากรีบัดก็อยากเป็นรียองนี่กันนี่ก็ยิงวันยองกันเยอะลังนี่ก็จะยิงเป็นเขี้ยหาkita tidak kiru kom kijing bisni kita kijing lor ni kini wat kalat kalenti kum no ken ban
ya pet khat lang hakanu ka rukom ba kata kajat benriu khasi jongi kan lang na ka bakum kini takis ngi ju yo te MLA jongi bakum kune ada i ka briu ka basem jenja teh reng ba ka jing don jong uni sibun ba di paralong kemi jongi di balak bantai la ka jong ka yin ka sem ki balak bantai ki khon ki ti kham tam ha ki por nang ta ka por pen lek school ti na ka ta ka da nga khot nga ya wer ki ba da le ru kim ju dei ban ti da wa đã xem đã tìm quạt chúng linh văn sung lịch lumar thế nga rong ông ya phi haba phi palaj ya kinu ki khubor đã bisa đã quạt ya kitu ki nong wan namar ba lei kalong penban kumba wer da ulin hakawai ka borti ni ka wai ka da bor kelak lali lu kelak la long rong nga ikong laten shan kamolo nga sya nga sa snong penter ka bahaba po ka pen usla constituency tena kalian ka jonga kum I wei na kinong song snong jongka pen usla constituency ngawan kenang hang ni ban pensyai sa phiki media ban penpau hapi ya ka ka bang adon ka jing sngu ka jonga ba ka jing ken tho ka babun ka ba ki briu ki la ken tho ki social media ba pher phang MLA ka jongi ha ka ba ki ya kanu ka kam ya kanu ka jing jia ka ba jia po ka state ki jongi la shu ken tho lut hau ba du prestun tenga kum ka wei na ki nong sung snong jong ka kon 20 pen usla ngas ngurem ban nga don kata ka jing sngu ba balei mo ba tang ya ujong ni gibriu kin ken tho ban sakawai ru ki don ki pa ken tho hana ki ong ba ka pen usla constituency kam don setia ka roi ka par kat ba mangipat ki ba sung snong hapo ka pen usla constituency ngilayo I ya ka roi ka par ban ngilayo I ru ba ki skim ki ba pher ki latuj sa ki jaka ki jongi ki surok kilenti kisengking kila biang bad ho ki don hi ki jing duna hang te hang ne hang tai tang ba kum ubriu 6% ngim la ban biang ngim la ban penhun ya baro tang ba ban ong kum ba la sha kan tho ba kam biang kata kalong ka bom la long namar bangi kum kinong song snong kham tam manga ngalayo I ba kala don ka jing kala nadu ba ibadu prestun ilawan kumu MLA ka jongi house nim ar hajar lai kad hadu menta sibon ki skim ki ba pher ilawan ra ban omshu tang kata nilayo ru yaki sibon ki development ki balawan hiar siapa kaja constituency ki jongi ban ngayo iru ba idon ki bakan tho hana ba nilayo ya ka civil subdivision henry kata ka civil subdivision jongi kam trei kan tena kalian ka jonga ngas ngau lengo ba hakanu kurukom kita kibriu ki I bakam trikan hoi ban file nomination kita ki candidate ki ban yale ya ka election te kampat la namar bakam pat piang ka jaka henry ya ki jingdon kam jung kirit kiriapan ki bahap hapo ka constituency kala biang dun ngimdon kam syu anwan sa silong ngilala ban pendep ki kam ki jangi tang hapo abit ban ken tho tang ya u singo kumba tang ma u hapo kane ka state la jong singo kumba dei ma u ubabat sabi ya ka state I bro ka wei balai tang nakadaw simen kabalik sekim su tenat ya u ki kwa ban ken tho nalor kata om tang ba ki ken tho ki snai ki dur ki dar ki le haru kom jan ban kane ka pen I ya ki jinglong bin bat ya ka jinglong riudum ka jongi mo ki jej ben riu ka jongi ha ka ba ban pen tho bria ya briu hamtam ubadei uparado parasnam ki kloi ba ban bisyar pat ya ka kam ka baula le ka baula wanra ki jing mentoy ki baula wanra hapo ka thain la jong umdon ba bisyar kinang bitang kumdon ka deukti ban bisyar ya ka baula le pan umdon ba bisyar tenga na kalian ka jonga ngamdei ita iba ong ba ngadon ka jing adai ka bajan henry tangkum iway na kinong snong ya ka bangala yo I ya ka roy ka par kabangala yo I bakalawan siya kisnong ki jongi siya kithan ki jongi ngakwa ban penpau siya ka perthei bat siya kinong snong hi jong ka state hi baro ka wei bale se ki banambar jong ka constituency kimtim henry mangi ki badon hapo ni yo I khambhai kata balakit siya ka kia ka syon jong ka constituency henry ka jing siya kan tho ka babun ki kren ben ki kren kho ya u bat i perkhat hi iman baune umdei ra ubriu kumangi iman une udei uksuj hi
Kidon gi bakan thok persya ya ukum taru. Tena kalian ka jonga ngai ala di simen ngasngau persya. Ban ong hi ban iben yau no briu. Hadu banda syukun thok persya. Kamlong ka ba. Tanggini ko.